Khublei ïa phi baroh, nga dei i Marina, ka shnong trai jong nga dei na Laitirra, bad nga pdiang sngewbha ïa phi baroh sha kane ka channel jong nga, Laitirra Roots. Oh, peit, u statue briew da ka dieng. U don sa tang lai tylli ki bniat te phi. Nga lah ban ïohi bun kum kine ki statue hangne ha Norway. Ki ju don ruh u khmut uba heh, uba pyllun, ne uba jrong. De, u deng kynjri ruh da u bilor syndon. Ngi lah ban ïohi ïa ki kylleng kylleng kum hangne ha khmat ka restaurant. U shñiuh ruh long kumba shisha. Peit, peit, i don i thap ba wah ba rit bha ha shyllangmat jong une u briew. Bad phi tip, ïa kum kine ki jait briew la khot kiei? Hangne ha Norway, la ju khot ïa ki trolls. Ki dei ki jait jingthaw ba long kum ki briew, ba la ïathuh ha ki khana tang ki ri Nordic. Hana ki ju im ha ki jaka ba kyndong kynshrot, kum ha ki lum, ki krem, ha khlaw, bad hapoh ki krem mawsiang. Hynrei mynta pat, la pynïeng ïa ki kum ki jingpynsah kynmaw. Peit, ine i parat, i don ka khmut kaba jrong bha. Ka shyllangmat ka tap da ka ktieh. Phi tip balei i i ja ing kumne? Namar ki ju im ruh ha ka khlaw ba ktieh. Kat shaba leit hangne ha Norway, ngi ïohi ïa kine ki trolls. Une hangne te u heh bha phi. Ïa phi shon dur kai noh bad i teng teng. Khnang ba in sngewkmen. Ha ka khana tang hyndai, hana kine ki trolls, ki long kiba ma ïa ki briew te phi. Ngam tip ha kano ka rukom pat kein. Ynda peit ma nga ïa ine i pa ïeit pat, i i jemnud bha. Sa peit bniah mo, ki ju don tang saw tylli ki shympriah kti, bad saw tylli ki shympriah kjat. I pawnam bha phi imat ine i pa ïeit troll hangne. Namar bun bha ki briew ba leit shon dur bad i. La ju buh ruh ïa kum kine ki troll ha park, khnang ba kin dup sngewtynnat ki khynnah ban ïalehkai. To kein mynta ngin ïa leit kiew lum noh. Wan, wan, wan phi. Ngin ïa leit wad noh de ïa ka ïing konglen ba don shatei shalor lum. Tang ba ni nga sngew ba ka jngai palat. Ngin ïa leit wad ruh ïa ka khlaw ba sah ki troll. Oh, peit ki blang jong no kine hangne. U shngiam bha mo uto u phlang. Bam, bam, bam shibun ban dup sngaid. U i shait i khlaiñ bha ym dei. Peit hangne pat, mano ba thiah hangne harud lynti. Ka la thait bapli, namar ba ka armet. Ka sngewtynnat bha imat ynda syrpai na khlieh. Ka i suk mynsiem bha ym dei ba ka thiah ngai ngai. Une hangne pat u dei u lok imat. Tang ba ngam tip balei u thait kumne. Ïa ka lok te nga lah ban sngewthuh ba ka armet. Hynrei une te dei ba jaituh phi tharai. Oh, mynta ka la kyndit kane ka blang lieh. Ka la thngan de ka la bam ïa u phlang. Sa kha shibun ki khun ho. Ngin ïa pyneh ki khwah mo. Namar sa tang khyndiat por hi ngin sa poi ha ïing konglen. Tang ba ha shuwa kata ngi hap ban ïaid lyngba ïa ka khlaw jong ki troll. Te ale ale wat ïa tieng phi, nga la don ma nga. Ani hangne la thoh Trollskogen, kaba mut ka khlaw jong ki troll. Kata ka mut ngi la poi phi. La pdiang sngewbha ïa ngi da kine shi lok. Wow, tang ba ka ktieh suda pat. Ïa ïaid sumar bha phi mo. Hynrei ynda ur te sa bit lut da ka ktieh. Sa peit thuh mo ba ïa kine ki troll la shna tang da ki dieng. Wat ïaid phi mo nangto ba la ïaid u sniang. Wow, ka ktieh bha ka jaka sah kita ki troll. Phi la ju ïohi u sniang ba pink. Ka dei hi ba un juh ban sah bad ki troll ban im ha kane ka ktieh. La kumno kumno ine i sah hangne hajrong maw ba kham khuid. Kumba ju long hi, ki don u khmut uba jrong phi. Nga la sngewkmen ba nga la ïakynduh bad phi parat. Hooid to sa shong suk. Ap phi mo shiphang, nga leit kren sa ïa i Mei Rat. Tang ba in ïohsngew hi lada nga kren. Namar ba i jrong bha. Bad i heh briew haduh katne katne. Ale phi mynta ngin ïa leit wad noh ïa ka ïing konglen. Lehse ka dei kane hangne mo. Oh, em phi ka jingkhang ka don sha katai ka liang. Peit ïa ka rukom shna jong ki, ki shna halor ka um. Wan wan phi ngin ïa rung noh hapoh. La thait bha ka ïaid ym dei. Konglen phi don ha ïing. Tang ba oh, kumno kumta jar jar, ym dei mat kane ïing konglen. Ka thylli phi hapoh ym don briew. Nga ïohi namar ka shu shai lait tang na ka sad. Oh, tip phi, ïoh dei pynban da kane hangne mo. I skuiñ ym dei ta ïing dieng barit. Tang ba kam dei phi kato ruh. Katai hangtai pat ka dei kaei mo. Ka thap i kum ka skum dkhi pynban. Hato ngin ïa leit peit kai na jan. Ka don ka jingkieng ruh ba la pun ban kiew shapoh jong ka. La shu pynsnoh ruh kumba pynsnoh ïing ki dkhi. Hure, ka dei kane pleng phi ka ïing konglen. Ha ka ktien Norwegian ïa u soh kseh la khot konglen. La thoh ruh hangne ba ngi lah ban wai. Bad ngi lah ban leit kiew tang lada ngi la wai ïa ka. Tang ba ka isyier ym dei ba shu pynsnoh ïa ka hangtei hajrong. Nga te ngan nud ne ngan ym nud ne ban leit kiew shatei shalor. Tang ba nga tharai hapoh te ka long comfortable bha phi. Te tang katto shaphang kane ka ïing konglen. Bad ha ka video ban wan ngan sa ïathuh ïa phi kumno ki briew ki im ha ka jingtieng jingsyier. Bye bye, sa ïashong suk baroh. Bad sngewbha wat klet ban subscribe ha ka channel jong nga, Light Terra Roots. Bye bye.